Ke KSU Mawlai Kynton Massar unit hakan retarik kulber arjar apoi kalayo ban Pynhap pervano ïaka lead Lurshai Hynñiewta Memorial Cricket Tournament Mawlai Kynton. Hakani baro ki team ke Dewan Shimbenta kilong khat pratli. Ki team belapoi final kalong ke United Cricket Club persya ïaka Hynñiewta. Hakajingi khun hapadeng ki team kilapoi syakajingi khat hakaba nakaliang ki umpire kilahap ban rai da super over ïaka balatit ningkong da Hynñiewta bat nakashi over haka Hynñiewta kalabu thong khat praran ban jok bat habawan ban be ïaka thong ka United kalatit tang run bat kalasha rem no haka Hynñiewta da khat way run haka super over kala adu haka te kasni kala yo ban ra ïaka song pisa ka bakhat san hajar ringkat ka trophy bat ka United CC ka bawan baar kala yo ban ra ïaka song pisa ka bashpau hajar ringkat ka trophy. Hakate kesngi lawan pencingan lang de kinong yalam Shillong jongga Shillong Mawlai Kynton Massar sing long kemi sing samla Mawlai Kynton Massar kinong yalam ke KSU sing kemi kinong yalam ke KSU Mawlai Circle bat kinong kit kam beper na ki unit ki baha papo ke jeli tre kam jongga KSU Mawlai Circle bat na ki circle ba marjan jongga KSU kemen chipin kenal ya ketika tournament ban pensa nam yo ba Lurshai Hynñiewta bam kwai dwaru ble lapli pyrda ka khatlai terik rempang arjar apway di ba proses ti saukmi MLA Mawlai constituency but iba long ru chief whip jong kaliang persya iba long kumukong san na ketika sngi but kumju ru da kajinya don lang usam larang ba marbut dekhar ubadei uwei ne ki dekhot jong kalong yeng balong traya ketika madan kum sumbut kongsan harengkat kajinya don lang ju ikurim ki khun ki ti but bahayeng jong ba red Lurshai Hynñiewta kumban chipen kenmau ya ketika tournament ban pensa nami ba Lurshai Hynñiewta bam kwai dwaru ble lapli perda ka khatlai terik rempang arjar arpoi de ba proses ti saukmi MLA Mawlai constituency but iba long ru chief whip jong kaliang persya iba long ru kumukong san na ketika sngi but kumju ru kajinga don lang i sam larang ba marbut dekhar ubade wei ni gidkhot jong kalong yeng balong trai ketika madan kum sembut kongsan harengkat kajinga don lang jong ikurim ki kun ki ti but bahayeng jing ba red Lurshai Hynñiewta. dan kam sakhat wairan naki arbol Ika Hynñiewta CC so bahaban wan shahman ban sheme kara trophy ki jokti